ri kan bit, kan biang, kan shngaiñ. Phi kwah katu ka kiad shi bitor ar bitor mynta kiba ki ai sngewbha? Lane phi kwah ban ïohi ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ka hok, ka jingshisha kan ïeng rasong ban ïalam bad ban ïada ïa ngi? Ka rai ruh ka dei ka jong ngi. Na kata ka daw ngi shait ong ba ha ka riti synshar paidbah, da la ki jong ki kti ngi kyntiew bad ngi ïada ïa la ka jong ka ri, bad da la ki jong ki juh ki kti ngin pynlong mraw ïa la ka ri. Ka rai ruh ka dei ka jong nga, ka rai ruh ka dei ka jong phi. Mynta ngi hap ban rai la ngin ïeng bad ki party kiban ïada ïa u pud u sam lane bad ki party kiba die khyndew sha Assam. Kata ruh ngi hap ban rai ma nga bad ma phi. Ngim lah ban ong ba dei utei, ngi hap ban rai, ngi hap ban pyni, ka pyrthei kan sa tip. Mynta ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi, ngi hap ban rai la ngi ïa kyrshan ne em bad kitu ki briew kiba wanrah ïa ka khalai bah, kata ki casino ha ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Ngi hap ban rai, ngi tip mano kiba thmu ban wanrah ïa ki kam khalai bah ha casino. Ha shnong ha thaw ki nongkhalai ki hap ban ïaleit buhrieh buhrieh namar shah beh u sordar. Katba ki nongïalam ki jong ngi ki mut ban wanrah syndon kata ka khalai casino, kaba ym dei ka khalai, kan don ka dih ka bam, ka shak luti. Ha ka ktien Khristan ngi lah ban ong ka Sodom bad ka Gomora ki kwah ban wanrah ha ka ri Khasi ki jong ngi. Ngi hap ban rai la ngi ïa don kti lang bad kita lane ngi don kti lang bad ki balang bad ki dorbar trai ri ki jong ngi kiba la ïeng ban ïaleh pyrshah ïa kum kine ki jait jingsniew. Ngi hap ban rai ruh la ngi jied ban ïaineh, ban nang kiew, ban nang ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, lane ngi hap ban rai ba ngin jah rngai na kane ka ri. Ha ka jingïajied nongmihkhmat, ha ka jingïajied nongsynshar bad nongthaw aiñ, ka jaitbynriew ka jong ngi kawei ka dei ban kynmaw shai ha ka jingmut jingpyrkhat. Bad kata ka long ba ngim lah ban shu peit tang shiliang ka khmat. Ngi don ar tylli ki khmat, ngi hap ban peit baroh ar tylli ki khmat. Kawei haba ngi jied nongmihkhmat, kawei ka khmat hap ban peit ïa ka roi ka par, bad sa kawei ka khmat ngi hap ban peit ïa ki aiñ kiban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin ym lah ban ong ba haba jied nongmihkhmat lane nongsynshar ngin peit beit thik tang ïa kata ka development, em. Lada ngi leh kumta ngan ïathuh phi, tang hapoh 10 snem ka jaitbynriew ka jong ngi ka lah ban duh jait, nga ong balei, ngi don tang 14, 15 lak, tang u nongtrei railway u don 30 lak. Ngi hap ban ïakren ïa ka ILP, ngi hap ban ïakren ïa ka jingïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ta kata ka CAB kaba la wanrah da ka party BJP bad kaba la kyrshan da ka party NPP, ka ong kumno, ka ong ngin wanrah tang 3 klur tam ki khar Bangladesh ha ka ri India hi baroh kawei. Lada ki wan tang 50 lak ha kane ka ri jong ngi, ngi la kut. Ngi la kut. Mynta ki nongrim brai ki jied mano ban long MLA, ki jied la u dei u Momin, la u dei u Pangiang, la u dei u Bah Kimpha Marbaniang. Hynrei kan poi ka por lada ngim nang ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, hap ban jied hapdeng u Khan bad Chaudhary, tang kumta ngi la kut. Ngi hap ban jied ïa u Khan lane u Chaudhary, ym don Sangma, ym don Momin, ym don Pangiang, ym don Marbaniang kum kata ka por. Na kata ka daw ka jaitbynriew ka jong ngi haba ka jied ïa ki nongmihkhmat ngi hap ban phai baroh ar, kawei sha ka roi ka par bad kawei sha ka jingïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ngi bakla ngin kylla ka Tripura kiba ar, bad hangta ki khun ki pyrsa ki jong ngi, lada ngi im slem hangta ka por kin kylli, phi la leh aïu mama, phi la leh aïu pa, phi la leh aïu bah ha katu ka por? Balei phim shym la jied ïa ki kynhun kiban kyrshan ïa ka ILP? Balei phim shym la jied ïa ki kynhun kiba kyrshan ïa ka NRC? Kaei kaba jia mynta, kaba ma ngi wat tang u nongmihkhmat ruh ngi hap ban jied da u poiwir bar ri ki jong ngi. Ngim dei ban klet ïa kata. Kumta ngi ai nuksa, ngi ai jingmut, ngi kyntu ïa phi ki para ba ïeit, haba phi jied ïa ki nongmihkhmat peit baroh ar. Peit lang la ki kren ne em namar kaban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka ktien ka thylliej, ïa ka riti ka dustur. Ngi hap ban peit lang ruh la ki lah ne em ban wanrah ïa ka roi ka par. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat don lai tylli kiei kiei kiba ngi hap ban peit. Kaba nyngkong ka ong ngi hap ban jied la ki dei ne em kiba tip briew tip Blei bad kiba tieng burom ïa U Blei. Kaba ar, la ki dei ne em ki briew kiba ngi lah ban shaniah. Kaba lai ki ong jied ïa ki briew kiba lait na ka bamsap bamkhum. Ka ktien U Blei, ka Baibl ka hikai ïa ngi kumta, nga sngew ba ong ba kum kiba la ngeit ngi dei ban bud ryntih ïa kata. Pynshong nongrim ïa kine ki lai tylli ha uno uno kyrtong. U don ne em ïa ka jing Tieng burom ïa U Blei, haba ngi ong ba long uba tieng burom ïa U Blei ngi la sngewthuh ngim donkam ban batai. U dei ne em u briew uba ngi lah ban shaniah ba un ïada ïa ka khyndew ka shyiap? Ka dei ne em ka party kaba ngi lah ban shaniah ba kin ïada ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi? Ka dei ne em ka party kaba lait na ka bamsap bampong, kaba lait na ka sniew ka smiej? Ngi hap ban peit ïa kita. Kam long ba ngin shu ïa muja, kam long ba ngin shu ïa pynlong tamasa, kam long da kaba ngin shu ïa beh sbai kumto ki briew kiba bieit. Ba ha ka jingïohi ka jong ngi kum ka HYC, lada kine ki briew ki dang shim biang ïa ka kyrdan Myntri Rangbah, kan ym don ka shongsuk shongsngaiñ ha border. Namar balei kin ym nud ban ïada ïa ngi, namar balei ki tang shu khih la wan ka CBI, la wan kata ka Enforcement Directorate, la wan kita ki tnat kynthoh kit, ba lada phi pynkhih, lada phi pyndik, ngin mushlia ïa ki kam. Dang ha kine ki sngi, dang pynah ba kata ka jingïadie ïathied ïa ka khyndew hapoh New Shillong. La thied kita ki riewpdeng, kita ki middleman, 45 tyngka na ki trai jaka. Hadien shi bnai ar bnai la die noh sha ka sorkar 85 tyngka. Ka scam kaba 140 klur tam. Tang kata ka Saubhagya, ka skim kaba pynpoi light ha nongkyndong, la pynkiew ïa ki kam kontrak 149 klur. Smart meter 80 klur tam kata ka scam. Uta u khaw jong ki baduk na ka Social Welfare Department la lap na Assam kumba da ki lak ton. Wat ha ka por Covid, wat ha ka por Covid kaba ma nga bad ma phi ym long shuh tang ban mih na ïing. Kiba bun ki longïing kim ïoh shuh tang ban bylla, kim ïoh shuh tang ban bam. Namar ba ban kata ka kordit sah ha ka por Covid. Kiba bun ki longïing kiba ym lah shuh tang ban peit khadduh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ki jong ki haba ki duh noh ïa kita ki briew na ka daw jong kane ka khlam Covid. Wat ha kata ka por para ri ba ïeit la lap da ki nongwad RTI ba ka dang don ka kam tuh. Ha ka por ma nga bad ma phi ym lah shuh tang ban mih na ïing, ym lah shuh tang ban leit trei leit ktah, dang don nongtuh. Kita ruh la lap, phi pyrkhat kum kita ki nud ban ïaleh pyrshah, ban ïada ïa nga bad ïa phi lada wan ka jingthombor ha ka jingïohi ka jong nga te em. Kam shym dei ka jingkam jong ngi ka HYC ba ka don ka jingduhnong, ka dei ka jingkam jong ki dorbar trai ri ki jong ngi kiba la pynpaw. Ka dei ka jingkam ki jong phi kiba sah ha border kiba la pynpaw ha ngi ki seng bhalang ba lyngba kane ka MoU ki la duhnong. Ka Hima Nonglang ka la ong ba ngi la duh haduh 11, 12 tylli ki shnong na kane ka MoU. Ka la ong shuh shuh ba ym shym la pan jingbit na ki hashwa ban ïa sign ïa kata ka MoU. Bad mynta ki leit haduh ha ïing kashari ban ïakhun pyrshah ïa kane ka MoU. Kam dei ka jingong ka jong ngi, kam dei ka jingthaw ktien jong ngi ka HYC, kata ka dei ka hima ka jong phi hi ka kren ïa kata. Kaba sngew eh mynta ka long phi ki paidbah phi hap ban jied. Ka suk ba ngin shu ong u Conrad Sangma u la leh mynta, u A u la leh mynta, u B u la leh mynta, u C u la leh mynta. Ka suk ban ong. Hynrei mynta pat ma nga bad ma phi ngi hap ban jied bad ngi hap ban pynpaw shai la ngi don ha kano ka liang. La ngi don ha kata ka liang kaba ïadie ïa ki khyndew jong ki hima Khasi sha Assam, lane ngi don sha ka liang bad ki hima Khasi kiba ïeng ban ïaleh haduh ïing kashari namar u pud u sam. Kaba pynsngewsih ïa ngi haba ngi pyrkhat ïa ka border, ka long kaei kaba jia ha Mukroh. Mar syn shah siat kito ki briew ha Mukroh, ngi la khang lynti ïa u Myntri Rangbah ha ka por ba wan, ngi la ïakren markhmat, ngi kylli lano phin kem ïa kito ki pulit siat briew. U ong ba ngi la register case bad ka aiñ kan ïaid kumba dei ban shah ka aiñ. Hynrei haduh mynta ngim shym la ïohi ba ka la don ka jingkem, ka jingthohkit ïa kita ki pulit kiba la wan siat ïa ki briew ka jong ngi ha Mukroh. Kam shym la don. Bad haba ngi wad jingtip balei kam shym la don ka jingkem ïa kine ki briew kiba siat ha Mukroh, kaba lap ka long ba u Myntri Rangbah jong ngi u Conrad Sangma um shym la nud ban phah kem namar balei u tieng ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla Assam. Namar balei lada kem ïa kito ki pulit Assam, u Myntri Rangbah jong ka Assam u lah ban phah da ka CBI lane ka ED ban kem ïa kine ki riew bamsap ha Meghalaya. Kata ka dei ka jingshisha. Mutdur ma phi, Ha border area, lada ki myntri rangbah ka jong ngi kim nud ban ïada ïa nga ban ïa phi, kim nud ban ïada ïa u pud u sam ka jong ngi, namar ba ki don kata ka liability, namar ba la jur than kata ka bamsap kaba shah kynnoh bad ka mon bad ka diang.